Kawai ke Khyrdop Talasi kali jengki Pulit ke tanat nongpo kelasya Wiang deng haki beriau bamla satya bantip kideki ai. Haka miet jong kat santerik mentau nailar. Kabari kesngi rakhelat luat jengkari India. Bat kesngi bak jelam Meghalaya kelasaki ke jing bitar jong patba naga jing syak siat yap jong wenong ngelam barim jong ke HNLC ubalawan ban penemuat uba Chesterfield tangkiu. Hadin ke jingja ke bala penki uwen ke nong ba Shillong ke belanjaru haka sengi rakhe yo lat luat jongkari India ke bala kata ke syong suk syong san. Layo ku boru bakladan sakajing thang ya kawai ke yang trap ke bala penon kam degi Pulit ka thanat nongpo kum ka Khyrdop Talasi kali ke badan ho Umling ha ke distrik Bhoi. Kat kum kita long kubor loong bawa la ke jing rakhe ke sinjo lalut kari ha ke distrik Bhoi ke long ke bayat bet jat renti klem kinu-kinu ke jing pentut. Ndrai dei pat haki kenta miet kata kapor katwei beje shaneng balayo asngo baladon ki jingja basha thang jong ne ka yeng ka badi ka Khyrdop ka basipor jong ki Pulit pat ka jing thang ki tayar haki kato ka ni ki benta jong ka distrik layo jing tip ru bah ka ne ka jingja wala kam shimladon ka no ka jingja ka basngosi ne ka jing mensau jong ki breu ndrai ka jing jular la antat bakan kot ka palat laipo hajar tengka ai na ka liang ki Pulit kidang penlong ya ka jing toket halor ka ne ka jingja